leadership crisis. Kaba na ka liang jong ngi ngi lah ban mih wat tang u Chief Minister ruh mo ka jingkren noh. Te ka long kawei te ka shu lehraiñ. Ban nang ka por ngi face ïa kane. Te nga ngeit ba kane ka 23 mynta kan change ïa ka jingïohi namar balei ba bunsien nga i ba kane ka jingbakla ba ka rukom jied jong ngi ngi bakla. Kumba ka ju ong barabor ngi jied ïa ki nongmihkhmat ha ki jaka ha ki shisha ngi donkam ïa ki nongthaw aiñ. Te dei na kata ka daw ngim ïoh ïa ki briew kiba thikna. Te nga ngeit ba ha une u 23 mynta ngin ïoh ïa ki briew kiba thikna kita kiba dei shisha ki nongthaw aiñ. Hynrei ka ri Khasi kan change. Ki mat ba phin ïaid sha paidbah mynta. Ba ngi ïaid sha paidbah ka long ba phi ki don ki problems kiba ngi i kawei hadien kawei kan ha kine ki last 5 years kiba ngi i ka long ba ki bun ki jingeh kiba paidbah u mad. Bad ka jingeh kaba nyngkong ka i ka long ba ka dei ka education policy hangne ka la fail. Ka health policy ruh ka fail. Nangta kumba ju ong noh kane ka jylla Meghalaya ka dei ka agricultural area. Te wat ka agri policy ruh ka fail. Te nga tharai lada ngin jop nga tharai ngin sa peit kham bniah namar kine ki bynta kiba nga la kdew mynta shaphang. Haba ïadei bad kane ka jingïada ïa ka jingrung pyrkhat lyndet hato kren em kane kata. Haba ïadei bad ka jingrung ngi lah ban jingrung pyrkhat lyndet influx. Haba ïadei bad ka tharai ngin hap peit bniah bha namar ban shu kren ka kam dei ka suk. Namar ngi hap peit bha ki kyndon ki ïaid kumno bad kaei kaba ngi lah ban leh. Namar kane ka involve bang bad ka ri India hi baroh kawei. Te na ka liang jong ngi ngin hap peit kham peit kham bniah ïa kane. Namar ban shu kren hangne nga tharai ka shem jingeh hi ban shu kren namar kam dei hi. Namar ngam ju kham sngewbha ban kren ïa kaei kaei kaba ngim da peit bha. Te shuwa ba ngin kren shuwa ba ngin leh ngin hap peit bniah bha. Namar ba ngim don kaei kaei kaba ktah shibit. Ngi sngewthuh kumba u paidbah ba bun balang u kwah ïa kata ka jingïada bad kyrpang na ka jingrung pyrkhat lyndet. Hato da kano ka rukom phin leh? Ha kane ka jingshisha ka long ba kata nga ong ïa phi mynta nga dang sdang rung sha ka jylli jong ka saiñ pyrthei. Te ngin hap peit bha ka aiñ ka ïaid kumno bad kaei kaba dei ban leh. Bad ka dei ka thong kaba nyngkong eh ka long ba ngi hap ban ïada ïa ka jaitbynriew lajong da kano kano ka rukom ruh. Bad kaba concern eh ka long ba ban leh ïa kane ngi donkam ïa ka aiñ ban shna. Ym ban shu ïakren da ka ktien namar ka donkam da ka aiñ. Khlem ka aiñ ngim lah ban leh ei ei ruh. Kata ka dei jingshisha. Ka jingshisha ngi la ïoh ka aiñ na bynta ka District Council. Ka dei ka kam jong ngi ban pyntreikam bha ïa kita. Tang ba imat ka don ka defect hangno re hangno tang ba ngin la poi ïa ka thong ngin sa peit ïa kaba donkam ban leh. Nang ba ngi lah ban correct ïa kaba bakla mo. Ka jingkyrmen ka long kumne, u paidbah hi u ïohi ïa u ex MLA u la long kumto. U MLA ba don u don la ka jong ka jinglah jong u. Te nga tharai ka jingïohi jong nga ka long ba ngi donkam ïa ka change ruh. Namar balei ba ngi phi ïa ki barim hi barabor ngi la ïohi ka defect ruh ngi la ïohi, kaba dei ruh ngi la ïohi. Te nga nang ban ong namar ba ka shong ha u paidbah ba dei u bishar kumno. Namar ha jingshisha ka jylla Meghalaya ne ka Sohiong constituency ka la donkam ïa ka jingkylla. Plus kawei kaba nga sngew synei eh ka long ba phi kane ka dorbar assembly kaba ka long mynta. Nga ju kren ïa kane barabor ka long ba ka dang lah ka dorbar shnong ban ïa ka dorbar assembly kumba ka long mynta. Nga ju kren kai ïa kane ka long ba hapoh dorbar shnong ban kren biria ruh ym long, ban kren ïuthan ruh ym long, ban kren sih lei kim shah. Shah beh ne na ka dorbar shnong. Hynrei katei ka assembly ba long mynta kren kai katba mon, tim sih ruh katba mon, bad speaker, bad minister ïa ki lut baroh khoit. Kane kaei kane? Phi kane is a joke, ngi dei phi. Ha khmat jong ka jylla hi baroh kawei ngi dei phi kiba peit nabar ki i ka jingsngewrem. Kata ka jylla Meghalaya ka don ka don ki i ka jingbriew. Nga li ngong imat ka dei ka la hiar dor shaba palat. Wat ka dorbar shnong nga tharai kin ym shah ban kren than naduh katto. Hynrei hangtei ngim don kum kata ka check ban ong ba em ngim lah ban shu kren khlem bit than. Ki ong ka August House lane kata ka assembly kaba ngi dei ban burom. Hynrei ka dorbar shnong ka dei ba ngi ngim lah ban kren than, phi ong no ne? Kata ka jingshisha. Te nga ngeit ba ha une u 23 u paidbah u dei ban sngewthuh ba haba jied ïa ki nongmihkhmat ngim dei ki nongmihkhmat, ngi dei ban jied ïa ki nongthaw aiñ. Namar haba jied ïa ki nongmihkhmat kata ka mut leh shu leit mih na ka khmat khlem kren kata jingmut ïa u. Te haba jied ïa ki nongthaw aiñ ka mut ngi dei ban tip u briew u lah ne em ban shna ïa ka aiñ. Kata ka dei ka bynta ba kongsan tam eh kaba ngi hap pyrkhat. Namar ka jingkylla ka mih na u paidbah ba jied, ym na u nongshah jied. Kata ka jingshisha.